Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel ki saw aïom. Te paralok sa shisien biang nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ki saw aïom official channel. Bad hadien slem slem bha ba ngim ju da ïakynduh shuh, ngi kynduh tang teng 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 hapoh kane ka channel. Te paralok sa shisien biang ha kane ka por nga kwah ban kren ei ei ïa kaei kaba nga la don ha mynsiem la kham slem. Hynrei ngam pat don por, ngam pat kloi por ban kren, nga pyrkhat, nga pyrkhat, nga pyrkhat. Bad ha kaba khatduh nga sngew ba nga dei ban pynpaw ei ei sha phi ki nongkyrshan jong kane ka channel, sha ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum bad kumjuh ruh sha ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Te lada don na pdeng ki jong phi kiba sngewtynnat, kiba sngewïahap, phi lah ban comments, bad don ruh na pdeng jong phi ki bym sngewïahap ruh phi lah hi ban comments, phi lah ban pyni ïa ka jingmynjur. Bad nga buh pat tang kawei ka jingkyrpad ba sngewbha haba phi comments pyndonkam da ka kyntien kaba don burom, lada phi ïa mynjur lane phim ïa mynjur, lada phi agree lane disagree, phi mynjur lane phim ïa mynjur ruh, pyndonkam da ka ktien kaba don burom, lane pyndonkam da ka ktien sih. Namar ba ka pynpaw ïa ka jingpohdor jong ka burom ka akor jong phi hi kito kiba comments, lada phi kren da ki ktien kiba jakhlia. Te paralok ha kane ka por nga shu kwah ban buh kane kawei ka jingkylli. Namar ba ha kane ka sngi nga la ïoh lad ban leit jingleit kylleng kylleng, nga la poi ban leit jingleit sha thaiñ Bhoi, ka por ba nga la poi leit jingleit sha thaiñ War, bad don ruh ka por ba nga la ïoh leit jingleit shatai sha thaiñ West Khasi Hills. Te kawei kaba nga ïohsngew kaba sawa ha ki tyndong shkor jong nga haba nga ïoh ban leit jingleit kylleng kylleng ka long ba ki briew mynta ki im jynjar. Ka duna bha ka bylla ka sngi, ka duna bha ka kamai ka kajih. Bad wat kito kiba shong ha ïew ruh ki ud bha ba ka duna bha ka ïew ka hat ruh ka duna bha. Kam long kum ha ki por kiba mynshuwa. Te nga shu kwah ban buh kata ka daw kane ka jingkylli. Hato kane ka jinghiar jong kane ka ïoh ka kot jong ki paidbah ha ka jylla, ka jingud jong ki paidbah ïa ka jinghiar ka ïoh ka kot hapoh ka jylla, ka jingduna ka bylla ka sngi, ka jingduna ki kam ki jam ba ki trei, hato ka dei ka jingfail jong ka policy jong ka sorkar? Te phi lah ban jubab ïa kane ka jingkylli hapoh ka comment section. Ka dei ka jingfail jong sorkar ne mano ba fail? Fail ki paidbah ne fail ka sorkar ne, na kaei ka daw hi ba ka pynlong ïa ki paidbah ba kin im jynjar haduh katne katne? Te haba ngi phai pat sha ka liang ka sorkar, ngi ïohi ba na ka por sha ka por ki pyni, ki ïathuhkhana, ki pyllait skim da kita ki spah klur, ki hajar klur. Bad ïohi ba ka riewspah, kumba ka riewspah bha ka sorkar, ki skim ki tuid ki mih man ka por da ki spah klur, ki hajar klur. Bad hynrei lada phai pat sha ki paidbah jong ka jylla, i kumba ki nang sdot, nang sdot, nang hiar, nang hiar kata ka ïoh ka kot ki jong ki. Ki nang ud ïa kata ka jinghiar ka ïoh ka hat, ïa ka jinghiar ka ïoh ka kot, ïa ka jinghiar dor ki mar ki mata bad kata ka jingud ka jong ki ka la long paidbah. Ym dei tang khyndiat ngut, kiba bun ki la ud ïa kata ka jinghiar ka ïoh ka kot ka jong ki. Te kaei pat ka daw kaba pynlong ïa ki ba long ha katne, haba ngi ïohi ba na ka liang ka sorkar ka la pyrshang ban wanrah kam pynroi, ki spah klur, ki hajar klur ki wan barabor sha ka jylla Meghalaya, ba ki kam pynroi bapher bapher. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ki paidbah ban nang hiar ka ïoh ka kot pat haduh katne? Te paralok, nga shu kwah ban phai khyndiat ïa kane kaei kaba nga na ka liang ka jong nga nga ïohi ba ka jingwan jong ki kam pynroi kumba long mynta hapoh ka jylla, la sngewkmen ba ki wan ki kam pynroi kum ka surok bad kiwei kiwei ki kam pynroi kiba wan ha ka jylla. Te ka long kaba sngewkmen namar ngin sa ïoh ki surok kiba bha, ngin sa ïoh ki jingtei ki building kiba pher bapher, ngin ïoh ki stadium, ïoh kiba bun ki kam pynroi kiba wan hapoh ka jylla, ka long kaba sngewkmen haduh katta katta. Hynrei katkum kata ka jingïohi ka jong nga pat, haba nga peit, haba nga bishar bad haba nga pyrkhat bad haba nga ïa kaei kaba nga ïohi, nga ïohi ba ka jingwan kine ki kam pynroi, hooid ngi ïoh ïa kita ki jingdon jingkam, ki jingdon jingem, ki ïoh ki stadium, ngi ïoh ki jingtei bapher bapher, ngi ïoh ka surok, bad ngi ïoh ruh kiba bun ki skim bapher bapher. Hynrei kaei kaba nga ïohi na ka liang ka jong nga, nga ïohi ka long ba bunsien ka jingwan jong kine ki kam pynroi kam ïarap pat ïa ki samla ki jong ngi, ïa ki paidbah jong ngi ban ai kam ai jam. Ngan ai nuksa, ka jingwan jong ka surok kaba da ki hajar lane da ki phew hajar klur ka pisa. Hynrei kam ai kam ai jam pat namar baroh ïa kane ka kam la ïoh hi da ki pyntrei hi da ki company kiba nabar. Bad ki nongtrei ruh ki la wanrah hi kat ba donkam nongtrei baroh ki hi ki wanrah ki banabar. Bad ki paidbah jong ka jong ngi, jong ka jylla ka jong ngi, kim ïoh kam ei ei na kine ki, kim ïoh kam ei ei na kine ki company. Ban ïohi ba kata ka pisa kaba wan, kata ka hajar klur, lane ka phew hajar klur kaba wan sha ka jylla jong ngi, ka khlem wan satia ha ka jylla, hynrei ka wan, kam wan hi re. Ka kam ngi ïoh, ka surok ngi ïoh, kiba bun kam pynroi ngi ïoh, hynrei kam wan hi re. Kam ïarap re ban ai kam ai jam ïa ki samla namar ba ïohi ba ka kam kaba wan ka wan tang ka kam, hynrei kam ai kam ai jam namar ba baroh ka leit phai biang ka pisa sha juh, sha dkhar, sha ki company kiba na dkhar. Namar ki company kiba na dkhar ka pisa ka leit phai biang sha juh hi. Te sa kawei pat ka long ba ïohi haba ki wan ki skim ruh, kiba bun ki skim kiba ki wan sha ki nongkyndong, kiba wan sha kiba bapher bapher ka jong ka jylla. Haba ki wan ki skim, ïohi ba lada ka long ha kano kano ka skim, ngan ym da identify, ngan ym da kren jylani kaei ka skim kaba long ha kane ka dur, hynrei kiba ïohi ba ki don ki skim ha ki wan da ki, kita kiba ïoh ki skim ki ïoh kiba da ki lak, hynrei kim ïoh da ka pisa, ki ïoh kita kiba pyntrei kata ka kam ki dei ki company hi kiba na bar, ki dei ki dkhar, ki company kiba na dkhar. Te ki wan trei, ki wan pynshna, ha biang. Hynrei kam ai kam ai jam ïa ki paidbah, ïa ki samla jong ngi kiba na poh ka jylla, hynrei ka ai kam ïa kita hi kiba na bar. Te ïohi ba kiba bun tylli ki skim kiba pyntrei ha ka por kaba mynta ruh, la ka long ka surok, ka stadium, lane kino kino ki jingtei, lane kino kino ki kam, ka mut kam ai kam re ïa ki paidbah ka jylla. Dei na kane ka daw, dei na kane ka daw kaba pynlong ïa ki paidbah mynta, wat la kiba bun ki skim ki don ha ka jylla, wat la kiba bun ki skim ki wan ha ka jylla, hynrei ki paidbah jong ka jylla ki duh kam, ki duh jam, ki kyrduh namar ka pisa kam wan re ban ïa shad hangne hapoh jylla. Ym lah re ban, ki paidbah kim ïoh kam ïoh jam ha kato ka kam kaba wan, hynrei ki long hi kumjuh, ha kaba kut hap ïa ksai hi, hap ïa hi na ki kam ba trei man ka sngi. Te na kata ka daw ka pynlong ïa ki paidbah ban kyrduh namar ka pisa kam neh ha ka jylla, hynrei ka pisa hi ka long ka wan lyngba ka skim napoh, na shapoh dkhar, napoh Delhi, bad ka leit phai biang ruh sha dkhar hi, ka leit biang hi sha ki company kiba na dkhar hi. Kam, ki paidbah jong ka jylla ki long hi kumjuh hi. Ki paidbah jong ka jylla, ki samla jong ka jylla ki khlem ïoh kam ha kito ki kam pynroi kiba wan hapoh ka jylla. Te paralok, hamar ba nga dang shna ïa kane ka video, te ka leit pynban ka light. Hynrei nga hap bteng hi ka kam, nga tharai phim sngew ei ei wat la ka dum kumne tliw tliw ruh, namar ba ka lip noh ka light. Hynrei ngan bteng hi kane ka video, nga phim sngew ei ei, phin nang peit hi. Te na kata ka daw ka pynlong ïa ki paidbah jong ka jylla, ïa ki khun samla jong ka jylla ban kin duh kam duh jam, kin ym ïoh ka kam ka jam. Nga shu kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ba hapdeng kane ka jingkyrduh kam kyrduh jam ki samla, ki paidbah, balei ka sorkar ha shuwa ban wanrah kino kino ki skim kiba ki paidbah kim pat nang, ki samla jong la jong kim pat nang, shisha kan da, lada ka dei ban ai training shuwa, shuwa ban wanrah ïa kano kano ka kam, ka kam pynroi, ka la tip mynta ba kan wanrah ïa ka kam pynroi, kan ai training shuwa ïa ki samla, kan khot training shuwa ïa ki samla, bad kito ki samla da la ïoh training, ki la nang ïa kato ka kam, ka la wan kato ka, ka la wan kata ka kam pynroi, kata ka kam kaba kan trei lane ban shna ïa kano kano ki jingtei, ki building, ki stadium lane ka surok lane kino kino kiba ki samla ki la nang pat ban trei katkum ka juk kaba mynta, lehse ki lah pat ban ïoh kam ha kato ka bynta, ki khnang ba kin lait na kane ka jingkyrduh kam kyrduh jam, kane ka jingïaduk ka jingkyrduh, na kane ka ei ki ei kiba ïohi ba wat la ka wan ka kam pynroi, wat la ki wan ki skim kiba heh ba heh, kiba ki hajar klur, ki phew hajar klur, hynrei na ka liang jong ki khun samla jong ki, bad ki paidbah hi jong ka jylla kim ïoh jingmyntoi ei ei namar ba ka pisa ka dei ka leit hi sha dkhar, ka wan na dkhar ka leit hi sha dkhar, bad kam neh ha ka jylla, kim ïoh bylla, kim ïoh sngi, kim ïoh ban pyndonkam ïa kato ka jingwan jong kato ka skim, jong kato ka pisa, hynrei ki leit hi sha juh. Te paralok, kata ka dei ka jingsngew ka jong nga, kaba lehse na ka liang ka jong phi, phi sngew kumno? Kumba nga la buh jingkylli, na kaei ka daw, hato kane ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jinghiar ka ïoh ka kot jong ki paidbah ha ka jylla, ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla, jong ki paidbah ha ka jylla, ka dei ka jingfail jong ka policy ka sorkar? Lada phi sngew ba ka dei na ka daw ka sorkar, phi lah ban comment, bad lada phi sngew na ka daw kiwei kiwei ki daw ruh, phi lah ban comment ïa kiwei ki daw, khnang ba ngi ruh ngin ïa peit lang kita ki daw ba ngin ïa ïoh jingmut lang. Te ngan ym da bun kyntien, hynrei ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba ju ai jingkyrshan ïa kane ka channel Ki Sawa Ïom. Te na ka por sha ka por ngin ïa don ryngkat bad phi, ngin ïa ai jingkyrshan markylliang, ngin ïa, nga kyrmen bad nga duwai ruh ba phin don barabor ha ka jingkoit ka jingkhiah, ba phin biang ki kam ki jam, ba phin biang ki kamai kajih, ban ïaid trei shitom, wat hapdeng kiba bun kine ki jingeh kiba ngi ïaman mynta, hynrei ngin ym duh jingkyrmen, ngin ïaid shakhmat, ngin ïa kiew lang, ngin ïa tei lang ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum bad ïa ka jylla hi. Baroh kawei bad kumjuh ruh ïa ka ri hi. Baroh kawei. Te tad haduh ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Ai khublei ïa phi baroh. Khublei shibun.